India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Wei ukhenna ubadang lai Snem kerta ula Siat yap ela ke Jong ke Kmie kat ba udang ile ka da ka pistol haki benta Jong ka Chicago ongkai khubor pulit. Kini ke jingja ke bedai na pedeng ki babun tili bakum kini ki jingja ki juja hapo ka United States. Kala jah ke sni sajan balala hapo ke jah ka yeng kali Jong ke supermarket Hadalton. Uniu kena laya thu bu usyong hadien Jong ka kat ba ki Kmie ki pa Jong u ki syang hakmat. Shim lala bantip ti kena kumnu bu uniu kena ulayo kumsei ke pistol ke badan ha ukpa Jong u. Uniu kena ulai le kai kene ke pistol hadien bu kum kem ya ke jing knyot ong he pulit. U Robert Collins lingba kilat pathai khubor. Kemie Jong uniu kena ke deja Bennett arpo Snem kerta. Klasha Siat nadien Jong u rendang hadien bla pinkit no mardor sa hospital. Hindray ya ke baki doktor kila pin bena bakala klat. Ya ukpa Jong uniu kena lai lam no de ki pulit ban long ke jing tokit bai ga ne ke pistol ke ba ulabu ke dain em ke be an bat la ungat ne umngat ha ke jing sha ke no don kti halor ke ne ke jingja ong shu shu kolin man ke Snem de ki spa ngot ki kena hapo United States ki la yo ban ra ki pistol ki badan kuli ye ki bla shubu thurmur ha ki almari lani ha ki drol ki pla bat ki la juwan ra ki jing bakla Siat hap deng ki kena. Kalong kat kum kakai pot kabla pelat dekat every town for gun safety. Kane ke kinhun seng kabla yalap halor ke jing pindan kam ban pikir ha ke bay day bat kitiar Siat bat kham tam ha badan kam ban bu bha ki jaka ya ki bik khinna kinum yo I kalapau bekladan kat hadu kumbalai spa san phongut ki jing yap na kum kini ki daw Jong ke jing le thurmur man ke Snem. Sho kini kitiar Siat kilawan ra ru ek jing yap kum basau phau hajar ngut ki briu man lak Snem hapo ka United States. Kata kentup ikitu bela pin kut hi lak jing im kane kalong kat kum ka Gun Violence Archive website